Ki samla jong ko jawai diocese Catholic Youth Movement ki lapan kre bah hakini ki alai sngi baladap na ka benta ka annual youth convention ka bakhan reu ko jong ki ka balong haparish jawai. Menta ka skin nangkong jong ka annual youth convention la yo ban sakhi ya ka jing wan toy jong ki para samla na kaleng ki parish ki baha apo ka jawai diocese ban yo benta hakini ka convention. Hadin jong kene ka sngi pen kre ka jong ki ngin pen ishapi ki pa jong bele ya baro lai sngi ki penta bakongsan jong kene ka annual youth convention ka jong ki bat ngi kermen ba kene ka convention jong ki samla kan ya ibai ha baro lai sngi rangkat ki jing tresidom bat ki jing doai. Adi berim dah po office ni. Ada idea ni. Hey, berim dah tahu office ni. Apa yang tu dah tu boleh apa?